Kani gade ka pati CCTV. Henne gasngi ga khandai trek ubnai leber. Kawai neki dukan de ki kali asaka. Kaba pau hakni ga nongba ya kabla tep ka frang Yamaha showroom. Ringkat barok kawai kari India kala plat Paidbah sakaya kawai ka tok ka badang permit thamai da ka company Yamaha. Kabala tep kum ka Yamaha FZ25. Ya kani ka tok bala permit thamai jong ni company la plat Paidbah do PR manager jong ka frang Yamaha. Uba raman ki pasa. Ringkat ka jinan lang kinong tre jong ni company bar ka jingsa khilang jong kinong pathai khobor ka jilla. Haba batai bnia khandiat chapang jong ni ka tok ka badang permit thamai da company Yamaha kade ka tok ka badan ni ka jingklan bantan hadu arspa sap khandai cc 4 stroke single cylinder bat ki wei de ki jinge pher na ki wei par ki tok bar ka jingkhia jong ni ka tok ka long shispa sa popra kilo sang Kani gade ka pati CCTV.